Kayak kita Hagai. Hagai uday unong tulpa hajuda hagasnem kabaar jong gajing sunshar usim Darius jong hima Persya. Kenma bagat kum naga Bible ngilap bau Darius sem uan hadin jong sem Cyrus. Kaktin blay kawan hau Hagai unong tulpa. Baru yutulpa sya kajat menru Juda. Kito ki bala wan pain na Babylon ki pesyong besar mentah Juda. Kaktin blay keren lang bau Hagai sya gitu ki Juda ki wan pain na Babylon sya Juda. Kini beri ke wan pai na Babylon sya Juda ha ke jing shisha ki debante ye ke temple ha Jerusalem tangba ki penslem ban ye te ye ke temple kum da tin try ke wan hau Hagai but upleu ong yo Hagai ke le penslur ye ke Juda bante ye ke temple mlong gumne kidon kisnai le kiyeng gisem le jong kidon ni kisna yeng kat kiyeng sem kiyeng pakidulan yilade kitay bhai kiyeng tambah kiyeng blai ki klet bar kita Hagai kong pitip balai pi rep tama pimyo ban ot pi bet tama pimyo ban ot da pio ban ot ro pilum pi pelang tama pitep haga pela pei kemud ke pat gikten balai pi long kumne balai pi mi roye par balai ngi ki jai penriu Juda ngi long kumne namar bangi klet ye ke temple balai kata dai ke move ke message ke kubor jong Hagai jong ke kitab Hagai baru kuntu ya uwei unoilam bukrao hagata por obugerteng ku Zerubbabel Uleshino Zerubbabel hagitab Hagai ka ong bone Zerubbabel de governor ha Juda bat kumjuro omtang Zerubbabel Henry yo Joshua ro ukon jong Jehoshaphat ubade rangba lungdo kumtaw Hagai wan signi gibriu Zerubbabel bat show Joshua kum tahu Zerubbabel ber Joshua ki shim ini ke kam bat ki sedang ban trei ke kamu blay ki sedang ban tei pat ke temple ke ba hajin sya ke temple ke ba kila de ban tei tang ba ka senge no si tengpor senge si tengpor kidon kidau don bon kidau pipule pilap kitab Nehemia kitab Ezra dan kibri ke bakang ki ban teiru ye ke temple so tat hadu ke Jesus syar jong im Darius ke Jesus syar ke baar haga snem ke baar jong syar jong kawan ketinu Hagai bat Hagai ong mlong kumne mlong ban penslep kumne ngidai ban kendit benru biang tongin yang ban ya tei biang ini kenro kumta Hagai Witulpa hajuda bat kijai penru Juda ki sedang ban tei ke temple bat kum joro ban penyopat ye ki katukan ni ki hukum jong blai ki ba ki kim kijai penru Juda ka khlam le kumta haga kita Hagai ngilap bau Hagai ong ki bikin sumar ye gani hukum mlong kumne baru blai ujit yo Zerubbabel bat ujit kerpang yo Zerubbabel nam ta gawe gedau ban penyeng pat ye ke temple ke bahaga por jong kita Hagai kita ye geni gat temple hadu bakada
ka buram jong ta ka tempul kolong ka bala pala ngan sepen ibe kendian ni kitab jong hagai kolong ka baar kat khot ba khandai kong ka buram ka ba khadu jong ka ni ka yeng ka kham kraw ban ye ka yeng ka ba manusia ka mut ka jingi thulpa jong hagai sepang ka tempul ha Jerusalem bat ka buram jaga kolong kumni ba ka buram jong ni ka tempul ka ba ngi penyeng mentah ka por jong Zerubbabel kan long ka tempul ka ba kham don buram ban ye ka tempul jong Solomon kani ka jo tempul ho hari la penjot e karus im Babylon dan rehedin yo posnem ki wan pai pat hadin haga por jong hima Persia ki wan pai pat sha Juda ban te pat ye ka Jerusalem ban te pat ye ka tempul ba de hegni ka por jong Zerubbabel ki penyeng ye ka tempul ki pendep ye ka tempul but uhagai ong ka buram jogani ka yeng ka kham kraw ban ye ka yeng ka ba musho ban ka tempul ka ba nungkong jong Solomon ka taga de ka message ka khubor jong ka kitab hagai so haba pipuli kitab hagai kam de ka story pang jonga jong pi haba ngi puli kitab hagai ka de ka story pang ki jiu ki bala one pai pat na Babylon sa Juda bakin teipat ya ka tempul ka bakila adapte sisin tamba ka kunno ka sange no ka kam kum tau hagai ong gi ngini tei biang ini continue biang ini peteng biang ila ka kam hado bang ina dep pat ka kitab hagai ka kren kam jam sapang u Zerubbabel namar de bri u head u khle jong kanong jong ke jap penri Juda tu por pat ka kalong kerpang shunu bri u pada Zerubbabel so kata ka de kitab hagai lerengi kwa pan shampang ye ka testament brim imla pan yai la ye kini ye ka history pat ka juk jong tu ka por